Ngai ngu yu Blei bau penyok sesisin pat ia ke bekum ke digalat bangalak ban shem ia ni ke bentah ban kren ai ni ke ketien ke im bat ke don bor ke jong Blei ngai khublei ia barok ke sngap bat ke yok snow ayu bau Blei dan ban kren khublei un kyrkhu ia ke jing im jong pi barok tungnya yak seprang ban pek ayu bau Blei dan ban kren para bengit ke gospel ke jong Matios ke nong ban riu ke dekat ke arpusan ki kentien ki ong kum ni namar kata nga ong api wat Khuslai ila ke jing im ke ba pin bam le ni ke ba pin di lem ne ke mat jong pi ke ba pin kup ke jing im kam long ke ba kam kor ye ke jing bam ke mat ru ye ke jan kup tuk mi tu ye ke sembreng bakim ya bet lim ne kim ya ot lim ne kim ya lum ha ke tiar hynrei ben ban uk pa jong pi u ba habneng u sa ye ki piti pim long ki ba kam kor shibon ye ki u no ti ne pi abo de Khuslai ru u ba lak ben pentam shipru ye la karinyeng kan ni ke gospel kam la thok Lyngdoh Matios u shakri jong Blei u ba bot yu Jisu ban long senran u ba kraw ban long senran u ba IT mat bat ben sem bat ni snow tho ba ha gospel ga jong Matios u Jisu bon sin u kren u ya tho ye ki ba pla bat hang ni la ban snow tho ba u kren shapang kan ni ga benta jong ga jing im jong ki priu ba ki priu kim dei ban Khuslai ka ba gidang im ha ga protai Jisu kren parangit ke jing embryo kalau ke jing em ke bengim la balat ke jing Khuslai nginam la balat ke jing Khuslai kini ki wan ke jing mut jing perkat na du samla Khuslai parangit ki ramba ki Khuslai ki teman ki Khuslai dai tang ki klung ki bedang red beli kini ti kim pat smu tho ye ni jing Khuslai namar ke de jing em ke benta jong jing em jong ki hynrei ubriu kat na ba ulanang smu tho ban san ha ke jing em ke jing Khuslai kam la ban lat na way pa way ubriu em ne prothei ba about Jisu yu i ye ke jong ki senran ki ba bot yu i ki ba ki don na ke jing mut jing prakhat ye ki ba jeliu pra benget le si ki mut ala ke jong ka dok not bat ke men sim kum ba ki le ke liru ki ong hatu ngila bot ya ne ke bangin yo hage jing im jungi uchi su ya tho ba kita ki ba i ki me ki pa na ka menta ka burom ge jo Blei kin yo arsha haga da hima kani ga mi namar ba ki Khuslai kila bot yo Jisu hynrei ben ban hage jing mat jong ki uni utrai u jong pi ba jonga utrai jonga beneng ba jong kendo u yo i ge jing mut jongi ba lo Ukren shagi brio ki balak ban snap you Ukren shaga way pa gaway ka ban siem ka badon ban boot you shani bat chatay ka uyeng ban yalak ika gospel Jisu Ukren barawang wat Khuslai ilaga jong ka jingim ka iba pin baham nani ka iba pin din kani ka kentien para benget ka bawan au kan rat ban kren ye kani namar ki ba bon ki priu haba ki bot you try bon sin ki e don hapdeng ka jong jing Khuslai haba ki dei ban bot you teng mbyang shu ka bam ba ka di ila hab ban shat ngan ila hab ban ya ka pdeng jong jing thli ha ka po nrei haba ki yo snow pat ayu bo don ban kren ka pen tingan ye ka men sim jong ki ba ka de ka ni para benget be e jonga ha ki ba kum ki ti por ki ba ukren hagi jaka ki ba per ki ba ngelak ban snu tho i em hagi sngi ba ki por ki ba etan i em hagi sngi ba ki por hagi ba ki brio ki dap tang da ki jing Khuslai ba ki jing le sudah hagi jing em kalok ka Khuslai ya lau jong lok haba ga pet yu i tang ya ki ba ten long ya ka bon sin ban pen Khuslai ulak ro ha ka long yeng long sam on la ban dap ban lat ne ga jing Khuslai don ki long yeng long sam ki ba ulak ro Khuslai ha bo pet ila ga jong kalak
ki kime ki pa ki khuslai habe ki pek ila ki jong ki khon ki kti habala pen san pen he ye ki pek ye ka future ka be I kum no be ki la pen pendap ye ki ka be I dom teng para benget mar ki ni jing ki bawan akamat kum no ban pen biang ila ki jong ki khon ki kti kum no ban race ye ki na ka we ka snam ka we pa ki datang ke jing khuslai namar ka kam ga jam kam biang ki be tulun chaprang ba chakmat kim biang ki kime ki pa ki khuslai namar badang ret ki khon hang no bat non I kum no an le hang no kum no ngala ban pendap ya ka kam namar ha ban let tray kam she jangai ni ka jing khuslai kam la ban lat no way bo way brio bat kat badang in ha ka pertai para bengat be janga ka jing khuslai ka no lat ban lat Ubaduk Khuslai ialah kajong kajing duk para mingai. Uberiu spa Khuslai babon palat ke spa. Walau lariu spa ru agajing em. Ubashitom Khuslai namar ba kia hakanikan long rinyang juga matchung bat namar kata kanika penpan kia agajing em jo Khuslai nagawe ke ski chikawai pat nagawe ke miet chikawai pat Khuslai. Ubakia ru Khuslai namar bo don ni kajing suk kajing em kajing kali kalong Blei ni Khuslai bat ka ga pen long yo brio ban Khuslai para bengai hato brio la ban lat na kajing Khuslai Jisu yo I ya kajing Khuslai ka bagi brio kim nom la ban lat But they hang ni bo Jisu kren ya ni jing Khuslai what Khuslai ila ka jong jing em open example na ki sembreng bagi mi batlim ni ki mi lom hagitir hynrei day Blei website ki yo ya ka bam ha ki her pur shani bat chatai ka bam ki yo kim shin la lom na ki hagitir kim long bo balong brio happen fresh tom hynrei ki sembreng ha ki her shani bat chatai Blei website ka jing em baru orang kat nutam pilong ki bakam kor bani ki sembeneng ka jing em jong priu hani ki pertai kalau ka bakam kor ya ki sembeneng bat ya ki badon hani ki pertai na maru Blei ula ken kor ya priu wat hadu bolowan shi ki pertai para benget bi jing Khuslai ka don ban kren ki lai tri banta ini ya chaprang baca kmat Madam Shin ni khubor ke banding kong ke bangadon ban pen snow padang jompi hatungi Khuslai bangi dok bom don ke spa laling Khuslai pada banget be jonga bangi dok bom don ke spa tu tip bagak tien ke jong Blei ko ong bom don balak ban shakri arkan rat yo Blei ban ke spa na baun isi yo way ban un eat yo way bat lani un bat yo way but un landak yo way bat ila ban sham ke gospel ke jong Matius kung man riu ka marpusa Ladangi ong bagi Khuslai bagi don gaspa bagi em haga pertai basya iben haga pertai para bagi di junga tu tip baga Bible ka don banya tu syapang uwe samla uberiu spa bandeu Jisu be tu syapang jong niu samla uri beriu ubadon jaga burom haga jingem udon jaga spa namar udong uberiu ubadon jaga spa haga jingem nang uyok di kaspa bat kum no uyok le si kedai ke bel thok ha ke jing em jung ban long kum ta tang baga Bible ke thok bau deu samla ubriu spa uni he buladon ni ke jing start ke jing nang ke jing tip uladon ni ki barok ha ke jing em hynrei utip ba ke jing em jung wat ha breng ke spa ke buladon ke jing koridor ke bau don ha ke jing em ki barok ki bau yok ha ke jing em hynrei snu thok Bagaway ka ng duna, kajing em. Ba't kata kalong? Bautip. Bagadon kajing em gababang jugat. Baru yok snow shpang riu Jisu, ubayalap siya pang kahima. Uyok snow shpang riu Jisu, ubayalap ikaway pat kahima. Unday kahima, jing gabertay. Uyalap ikaway pat kahima. Ba't kata ka kahima, kabukpaw, bahabaneng udon hangta. Unawan hau Jisu, dakaway kajing mat. Bankali na utray jung yu Jisu Christ. Uong yu Jisu ko nong hikay baba.
ke ke bangadai ban le ban yo ya ke jing im ke babam jukut hato para benget lada ka spa kalala ban kemen yuni ubriu unum jen ban lawan how Jesus Christ ban wan ban geli ke jing geli lada ka spa para benget kala ban ai ya ke jing im bom jukut ha ke jing im jong pi le se le yu min don kam shu yu blei ban hari ka kum ka ni ka nok phai jeng ni ka sngi blei kwa ban kil ban pen phai ye ka jing mot jing prakhat jing ka pet ban ki ba yok sio ayu bo blei don ban kren le si pi kali hala ka jong ka dok non ban ka men sim ko try pi kmiet chu blei pi kmiet chu Jisu ka ba ga dei ban le ban yo ye ka jing em ka ba bang chu kot Jisu bo phai shu ni sam la ri spa o ong ba le ma ong ba phai na don ba pha dei tang blei Niu sam harus pa yu iu Jisu tangkong nong ikai bapa. Barulah usul tu bagi ke bau niu nong ikai bapa un ai hapo jongu kedai ke bau pen kemen haga dok nuot ban kemen sim joga jing em jongu bepleng kadang don galat ye jing em jongu ban yo ye jing em ke bapam jukut. Jisu la pai shu niu sam harus pa. Upai jago uang burong ilaga jong yelo jong pa ilaga jong kemi kenang ban an yem siam yu kata la jong mia kendo menom tu menom panyap menom sek hilam ler Uliu sam la rus pa laga we men siam ka bawan ho Jesus Christ ula kemen laga jong men siam bat ka don put on playing don ye spa na don ru kini jing long laga jing yem bar ong da kani ya kani bu pai kitien chu Jesus ong o ya kani na da na dap ban le na du mendang kena kaprai kawan ban sensyar haga jing im jong niu sama riu spa bat bun si na jing im jong i kani kaprai ru kawan ban sensyar para bengai na mangi wan bun si na kmat jong blei daga jing sarong haga jing im bat ni snow kom baga hima ga jong blei ni la ban let kum to klem da pen ret hakmat jong blei Jisu pai kitien chu wong ke jing long ba bha le si Ngamador Jisu Kampa piang Bon ki balak ban le kum ta para benget Uang niu sama Kawei medang duna Le si un ong ru aga jing em jong pi bat jong para benget Kawei medang duna Kawei padang duna Kawei medang duna Dino yang spa jengmi barok batu aliwan but yana but they you samla para bengai ya jing shisha kisen rang jeng try jeng you Jisu kila de bendong kat laingut ringkat lem but new samla hynrei ka Bible ke thu au new samla na ma ka spa kerhai ka odon ula kan tat ban but you Christ ula kan tat ban but you Jisu para bengai bi jema la de kren ya jing pa Niu samla udon ni kejeng long bapa hynrei namar ka spa ke udon ula kentat yu Jisu kawei ka bang kwa ban ong kalong bagi babun ki priu ki sulu thu bakla bagi de kejeng pa bo priu un yo ye kejeng em ke babam jukut la ni kran ye kejeng pa para bengen ki Hindu ki Muslim ki Sikh ki Jain ki babun ki jat nyam ru ani ke perthai ki adon ni kejeng long bapa hynrei ki mi thu pat yu Blei Niu samla rus pa udong ya tang ya ni jing long baba bagi ni jing long baba am pen poi yu sha jing em ga babam jukut ka pen Khuslai yu namar om dei ka spa ka ban ai ga jing tian yu briu but om dei ka spa ka ban pen poi beneng yu briu Matthias kan riu ka kendai what can show ga spa ele ga kendo ha ga babam ga kenyang bat ka sarang bat cha ga ba ki nong tu ki pen pei bat ki turu hynrei pen kan show ga spa ele di happening haka bam bam lim ni ka knyang lim ni ka sarang bat cha ga ba ki nong tu kim pen pei kim tu ru na ba hak balong ga dok no jong pi hang taru long ga spa jong pi Blei khot ni ga jing em jong i begin kan show ga spa ele di happening haka ba kam bam shu ga knyang bat ka sarang Uliu samlau benut ika spa ban I ban bot yo Jesus Christ kadika ni ka pin Khuslai u namar tangin dei ban Khuslai bangin don ga spa hapertai ringin Khuslai para bengen laling la don ni em ya ka spa happening ka spa kam la ban ai jing em bam chukut hynrei Jisu ai samlar spa sku thu ni
hynrei namar jong ka spa para pengen. Kebenta ke baar. Kebu Blei dan ban kren. Hatungi Khuslai bamdon ke jing para pengen. Kani galong kabadai ban Khuslai bamdon jing hynrei kaba iting hagini ke sni bat ki por ki bamenta galong baki priu kim don ni ke jing hakan sim. Matias kabailan nong kat apu pra de hang ni bo Jisu on to wan hanga. Bahro yang tunjang bon ye pet chnai ta nge imewan shu Christ ku belong ten rai juga jingpun kia ke Bible ke dan banyak tu para benget 2 Korint kat sau lenong kat riu ku kat pra ke tu shapang wei riu bau tau riu udeu riu worship But ke Bible hagani ke shiti ke jong apostle Paul sikinong kren ke tho bau tau briu u shabar la ula nang tlot nang suai hynrei ke dan ban ai jing kermen ye ke jing em ke jong i bau briu u shapo la dang nang ban sumar la dang met ke la dai ban tlot no ban tlor no ke dang met ke ban selet no ke do met hagawi ke sni la dau diu briu u shapo compare kan no karta ke bangi don la dang don ke jing kia ngim don ke jing kia la dang kwat ni kia ro hynrei ke we ke sni u diu briu bersyabar unsalet ye hynrei put ye ban bread no shika domat hynrei new briu bersyapo ubangi klet ban ai jing bam ubangi klet ban sumar ubangi klet ban ai ke jing kia new briu namar bon sin new briu bersyapo uya haga jing alam jong yi Hato ni ubriu ubeshapo ulong ni em ubriu ubangi sumar yu ulong ni em ubriu ubangi ice bo yu ulong ni em ubriu ubangi ai jing bam yu ulong ni em ubriu ubangi ai dut yu. The Bible dia tu kum ki khulung badang kha tu pin kwa her ke bad ya ka smur ka bad dut ka badai men sim khnang ba ki pin yo ban san da ka sha ka jing badem lada uni ubriu ubeshapo slai dan kamu aidot ke belong ke ketiga ke Blei. Habangin aidot you brio bersyapo, uni klan pada benget ke jona, baru dia brio bersyapo, ubadang ubalong ke jing kemen, ya ke jing em ke babam jukut, baka jing kermen ke don habau ni brio bersyapo, ulong beklan. Abengem don ke jing kia ke metro. hynrei habau ni bersyapo kia pada benget. Kat no galong ke jing kemen, jauh tau brio pada kata brio. Kajing embryo habadon ya kajing Khuslai bom kia ngile komno para benget ngijulat chiki doktor bakin examen ya kajing em kajongi barab ki doktor ki examen kin prescribe ya ki doktor ya ki dawai bat la ki dai bangin di samsni la ki antibiotics la ni hinyosni la ya kan gunu kom ki doktor kin prescribe oh ngijuk kemen ban shin ki dawai ban yo pat ya kajing pen kia ya kajing kia kajing em bat la kajing kia kalau ngaba koridor bat la ubriu ula duk no kajing kia kanong leda ban em man ka pertai kajing kemen kam don shu bat ka koridor tam na kajing em ka jing kot jing kia para benget bat kalong ka ba snow si pat para benget la da ka jing em jong ikum ki kristan i kia tang ha ka do bat ka man sim pat ka pang Blei khot i ka jing em ka jong i bagi dong ru i ka jing kia ha ka man sim para benget bi junga la da idon ni kajing kia kan long kajing kemen yo brio namar nitip pada ke pertai ke bengiat ni syam masa niat pilgrim hari ke pertai ngim syam sa haba ke mensian ke kia pada bengai kalong ke kemen shisha Matias san nong ke khot ke balai itu Jisu ya tu ni benta sngap para bengen biye jana ya ni benta ayu bo Blei dan ban kren na betul yu jaga dok nu bagaimana sian jopi prinsa kemen onda haba pilay snow bat snap shisha ya ni benta ke baka ketin ni jong Blei dan ban kren Jisu on sok ki bedut bagaimana sian na ba jongki long ka hima ki beneng Jisu klem shim on sok ki beru spa bagaimana sian na ba jongki long ka hima ki beneng Hapersha jong kajing duk kadon kajing rius pak
Kan tuai ho Blei bon pensyai pada bengek yang dia bentah bat yang dia dekat khnang ba ngan la bat interpret ya ka khnang bangan la bat pensyai shi kiwei bat Blei jubab ya jing tuai ke jonga pen so tho pada bengek pi jonga hapok jonga ke kitien ke jonga Blei ke klem shim ong suk ki beduk la da duk ai ke pertai jenjar pada bengek ba pin duk aga pertai pin hapan panggil yang ne kiwei pin hapan pet shi kiwei bikin yarap ya pi la da pin duk kanum suk pada bengek pi jonga hynrei ka kitien ke jong Blei u Jisu ong suk ki baduk hakam sim kadi jing duk hakari ka sim ka bo Blei khot ye ka jing em jong pi bat jonga hynrei ni em hakari ka singi bat ki por ki ba menta hakaba ki ba bon ki priu ki ba em ma ki protai ki riu spa hakari ka sim sngap para mengai ayu bo Blei dan ban kren ni em hakaba protai hakaba ki priu ki riu spa ka bading kong hakga jing bishi Kibriu kiriu spa haga jing lorni Kibriu kiriu spa haga jing long arsap haga jing em kani ga jing long arsap kadai ga bo Jisu isi ye ke farisi ke long arsap hi wana kamat jo Blei daga ga shintur hynrei ga mensiam jo ki ga jingai no Blei ba ki ba bon kibriu hani ga sni ba ki por ki ba menta ki long kum jo ye long farisi ni long arsap namar ni be tangi ke ga badai jo ga boram ni be tangi ke ga badai tang ga ba shabar Blei isi ro ita kibriu ki ba riu spa haga jing kwa brai ka kmat jing kwa brai ka dok haga jing salong thala shapang ma ga jing em ni riu spa ro haga jing long jo ga jing em ga jing i ka bingi long kibriu ki ba bishar kali ka jing bishar briu kali ka pop pada bengek nama ni em ga pertai ni bishar yo te ni bishar ka te ni bishar yo ni bishar ka ni mana ka jing em jongi kali ka ban bam krun haga ba joleu jo ga dok no ba ka men sim nama ha bingi nang ban bishar tang kiwei ngim nang ban bishar yo di ngim nang ban pet yo di bon sim kali ka pop pada bengek ka bo satan upan long ba kali ka men sim jongi tang briu ki ba long kum ta ga jaklia pada bengek baru Jisu hani ka klep mat jongi ka ski ha bangi long ki briu Pamkia, haga mensim. Yiriu spa, haga daga jinglong, ka bengi don, yekini ka jinglong, haga jing em para bengai. U Jisu haga nok pai jong yusni, u ong dok. Lada pilong ki beriu spa, haga jing bishni u ong dok. Lada pilong ki beriu spa, haga jing lorni u ong dok. Lada pilong ki beriu spa, haga jing asap u ong dok. Lada pilong ki beriu spa, haga jing bishar beriu u ong dok. Kini ka jinglong dok, haga mensim. Kadai ka bom doni kadai ka basngur hak macam Blei kadai ka bom Blei syam sngom ha para bengai hynrei ka bon ki briu hani ka pertai para bengai pe jonga ki riu spa mensim ba de hang ni bo Jisu ong suk ki baduk ha ka mensim na ba jong ki long ka hima ki beneng ba ha ban don ha ka hima jing ki beneng ni don kam ban duk ha ka mensim ki briu ki baduk ha ka mensim de ki ba wahat yela de ki bi yu i yela de ki bi yu Chris ha ka jing em ba ban yu Jisu Chris ha ka jing em in sko tho ban ya ni ka pertai jong ka jing em da ka bang ya bech kmat jong ka dak ni bech cha ka thong jong ka jing kat ban ni shem yo Chris ha ka jing em ba ha bo Chris udan ha ka jing em ni ka mensim kanum riu spa ai di jinglong kan dok namar ka daga dao ban kiap ka mensim ban yo ban nong ki khun jong Blei ni dei ban duk ha ka mensim ban ni ka riu spa ya ki ba kum kini ki jinglong ki ba ki don ha ka jing Marcos arkhatnyo ki ba kiap kim don kam yo nong pen kiap hynrei ki ba pang ngam shim lawan ban khot i ki ba hok hynrei ki ba pop i ki ban yo i ki jing kalak ba mot u Jisu ong ba ki ba kya de shisha kim don kam de shisha yu nong pukya de tang ki ba pang para benget ki don kam yu nong pukya tang ki ba pang de shisha ki let chu doktor ki bam pang kim julet doktor ki shong hayeng ki le exercise ki bam i ki jing bam ki ba te hynrei ki ba pang para benget bi jonga ki let chu doktor khnang kin yo ki dawai de shin ban kya no hynrei ka ba snosi hagi ki sni ba ki por ki ba menta ki ba bon ki priu nyem kya ha ka ni kya tang ha ka mat hynrei nyem kya aga mensim hatu pi Khuslai mo ba pim don ka jing kya u Jisu khot ye pi ba pin Khuslai ye la de ba gi don ni em ye ka jing kya ha ka mensim ka ba lai ba ka ba khat do pa ba ngai hatu gi Khuslai ya ka lawe Kalong ka badai para bengai ban Khuslai ya ka lawe ya ka future namar ni i begi khon ki ti la he la san
Da kumno kepisangin yo ya kaban pak puli yaki da kumno ki bangin penbiang na kam ta jing dong kam jong galawe ubrio ubadon ya responsibility udah ubrio ubadon ya jing bakli udah ubrio uba khuslai namar uni ubakli hala jong ga ying kesem ba kalong ga badai para bengai ba para bengai be jonga ya ka lawe ka mga don ban pen snow pedeng jong pi bak jonga kani ka lawe ka dei tang ka pertai ka ban sakut no hatungi khuslai mo ya ka lawe ba ka ta dei ka beneng ka bom jukut ila don ya ka connection ka ba Blei ila don mo ya ka ni ka baging accept you Chris ka jing em hatungi khuslai ya ka ta ka probab apnyo le nong ka ning konggong wat khuslai ya le di shapang ga shai na ba mem tep ka ai ka ban ja ka shisi bon ye khuslai para begit ni khuslai palat ye kabala shai ba kabala shisi kitiang jong Blei ke tho wat khuslai wat ye kabala shai na ma da shi shapim tep ke ga banja wat tang shisni ha ka shi klep mat te kom ta kitiang jong Blei ke tho balai pat ngin nang khuslai na ba kitiang Blei kala dep ongru bala lagi khuslai imla to ban pynjrong ye la ka jong ka nyang wat tang shipru Jisu ong lagi khuslai para benget siapang kata kalau eru ilam la ban pynjrong ya laga jong ga renyang wat tang shipro mata ya sendriu nong ga khot pa pnyo ga tho ikita kum ta kum ki khrasan ban khuslai ka bom dei hynrei ge ban petikna nado magidang im langi le yok ni em ya kata ka jing kyrkhu ya kata ka jing im ke bala buri jadi penting kena lagi le yo ni em ya ka jing em ka bapam jukut ka bible ka dan man yathu para benget sa ka gospel ka jong Matthias khlai nong ka khot ba sau ba sau sam bala don way nong khai para benget uni nong khai ya ban su thu de briu spa unong khai bun sien judai briu baduk nama unong khai udon ya ka source of income udon ya kata nong rem ka bu yeng ya ka ban le ya ka nu ka khai new briu the bible ke tu bo le day ban let ya ban yet ya tau mau le nai ba kordo pat ka bible ke tu para benget ba le let ya ban wa ha ta ka lingka bara bola shem yang hak lingka yang tahu mau lenai uba koridor yang kebala buri hanta the bible ke itu para benget bau niu briu lagi no yagi baro ban tiet yang tak lingka nama tahu mau lenai sutu long ba koridor uni mau lenai utau yo Jisu Christ bat kata ka lingka ka thau ya ka jing em ka bam jukut ka ba thau ya ka hima ka jong Blei para banget be e jonga ban yo ya ka hima ka jong Blei bat ban yo mau lanai ba koridor u bangi cham shin yo bro shkata ya ka bangi khuslai tang ka lawe ya ka jing em hynrei ka jing em ka jongi i cham shin yo ni mau lanai ba koridor bat ngim pat shin don ya ka ban tiet ya ka lingka u Blei kwa ya pi ban scam na ka not pai jing ka si ban tiet no ya ka lingka ba pin tiet ya ka lingka dei ba pin IT lut eke baro ban ken syndrome no ban dino eke ba pidon ha jing em ba pikloi ban tiet ya ka lingka na mar pila pen chitom ha jing em juga jing em ga kan jado ban ya pet ya jing pet tong ha jing em ga kan jaman sim piu e o to malanai ba koridor ba pidon kam ban yo ba pis no to para banget bi e jonga pila e no eke ba dei juga pertai pila e no ban e eke juga pertai na mar pis no to ban yo to malanai ban kam ban e no eke pertai ban dino eke ba excuse lagi kemat ban dino ki bagi skutana ki skor ban sngap ban dino ki badon na jing em gi jongi ki bagi ilong ki ba crowd ki ba koridor hynrei bagi na i to malanai ila dino para bagi kani parsi para bagi pe jonga iga bo Jisu grand daga parsi haga daga pateng om dan shu para bagi pe jonga lagi khuslai ya kata lawe ke banu sawang lagi khuslai para bagi na wa yo to malanai ba kadai ke jing kemen ha jing em na marga bible ke yathu jing pen pau ar huila nong khot sao ha ka pateng om dan shu ke jing snosi ha ka pateng om dan shu ke jing khuslai baro kila jak no baro kila du no om dan shu ke jing yap om dan shu ke jing khuslai om dan shu ke tension om dan shu ki e ha jing em dei ta ke jing kemen sudah ke meng ya raya ro you Blei na bam jukut shabam jukut kadai ke ngi ya praise tang you Blei ubadon ya ka bor ha ka beneng shadrong ma ka kendo shadbian but in rat ya ka buram ke jung na bam jukut shabam jukut
kat bagian im ni pertai para banget jing Khuslai kan melak banlat ni jing im jong hynrei habangi layo yo tau mau lanai ba koridor ya ga babaro skat tang dan Khuslai ya ga lawe gidan Khuslai ya ki ba wan na jing im kilong gi badai ban Khuslai para banget nak bentar yeng ga sam kumulok ubakit kiai la jong ga yeng ga sam gidan kam Khuslai la jong ga yeng ga sam kum ka kemi ka badon ga jing bakli ya ga bam ga di ka kup ga sam nak bentar ki khun ki ti kalong ga badai ban Khuslai para banget nak bentar ki ai baro ki bang yu ki balong ki badon kam ha ga jing em hynrei bon sien yu ba kalong rinyang ba kan ni ga jing em kristan ga jong ni Khuslai tang ki ai badai jong ga lawe ki bang ai ha la ga jong ki khun ki ti ki bang ai ha la ga jong ka jong ga jing em hynrei ngim ju ya Khuslai bon sien ha ka ta ga jing long kristan ga jong yu ban Khuslai ya ka ta lawe ki bang yu ya ka ta ling kha ban thi ya ka ba ni yu to mau la nai ba koridor ba tho yo Jisu Christ ba ka ta ling kha ka long ka hima ka ba bam ju ka jong Blei ni Khuslai ta ni hima ju ka Blei ban ai ga jing puli ban ban biang ni ka bam ka di ni ka kup ka sam ni ka khubor ka kren para pengen pi ju de yang ni bo Jisu ong wat Khuslai la di champang ga iba pin kup ga iba pin bam hynrei ngin Khuslai para banget ngila don ne em ban pen scam yela di ha ka ta hima ka ba bom jukut ngila yok ne em yo ni mau la nai ba koridor ha ga jing baru Jisu ong ning ba ka tien ga jong u yo ne skat sao nong ka ning kong wat ki Khuslai na ka do no jong pi to ngai pi hau Blei ngai thangaro bon sien ga jing em jong ni para banget im just no thu ni Khuslai ka ni ga khubor ka khot ya ga jing em jong pi ba jongขอดยังงี้para pengen pi jo lagi la yok ne em yo Christ ha ga jing em ha ga perthai ni Khuslai namar ngi wa ki badai tang jong ga hima perthai ka ktien ga jong Blei he thu ko la sai la nong balai khot ning kong la dala pen mi pat lem ya pi ba Christ tu pin wa ru ki ba beneng ha ga ba Christ u shong ba don tu pin mot brai ru ki ba beneng tu om ru ki ta ki ba kendo Blei khot para benget ya ga jing em ga jong ni ba gi don kam ban yo ya ga ga jing long ga jing em ban yo ya ga jing mi pat ga ba Christ yo Christ la kha ha ga jing em ga jong ni hatungi Khuslai mo bam don ka spa da phim don ka spa kam le ka bagi don kam man Khuslai bagi yo ka spa ko kan jam si hatungi Khuslai mo bam don ni ka jing kya la ngim don ni ka jing kya ro kam pat da le para pengen pi jo walai ni ga ban du no ka yin ka sem ko jo walai ni ga ban du no ka spa ka po ko jo walai ni ga ban du no ka jing kat jing kya ka jo ka bagi don kam man Khuslai ka long hatungi la kya mo ka ba kan jam si kiba kia kim don kam yo no kia hynrei kiba pang Jisu kwa ban pen kia I ka ben siam hatung ila kia mo ka ben jam siam hatung ila Khuslai mo ya ka nawe kalong ka badai ka mana kren chikwa hynrei ka baga don kam ka jing em kalong ban Khuslai ila ben scam mo ya ka jing em ha ka kan lawe ka ba bang chikut Blei kyrkhu ipi kyrkhu I ba joni ka khubor ka ba kren ba nget scam kadi ka ktien ka jong Blei ka bala pen snow ha pedeng jong ka jing tot ka bang don ko mo preo yang it's kam ka long ka blessing ka jing ka ku ka jing jong ni na ma ban lat si sin pa kap do ya wai kum ki preo in dap ka jing Khuslai kat pengen im ni patai kam tam ha pedeng ka jing ja ka ni pek sam don ka leng la ban ong ba na ma te klem ka Khuslai hynrei ha ba pi Khuslai kan mau ban pai ka ktien ka jong Blei kan mau ban wat kan mau ban pen iru ila jong ki khun ki bagi don bon sien don kam man Khuslai ban pen scam how Jisu Christ oba kren ro bagi nam la ban pynjrong wat tang ship ro la ngi Khuslai Blei kyrkhu ni rap ni la pi snu thu la tien ga jong Blei ka kan ga don no ka man sim jong tu pin ben bot lang ni ken tien ban yat wai kan lam ban ga go try ngai mu ni ma ka tien jong tien jami kalong ka bor ka jing im juga kan kershan ka jing im juga kan mga yat nang ni juga kan te song yang mga long ka briu kan long briu beduk kan si
ban pen scam baga jing khuslai ga jong akam de shu tangi ga pruh ga baga dang im ga ban selet no is ga jing khuslai ga jong akam de shu ilo jong lok ila ga jong galok ila ga jong khun gi ti ini ban khuslai kita hynrei ga ba khuslai ga tin ga jong Blei ga hikai bangin khuslai amro wa di kup ka sem ka bang ti hynrei ga khuslai la ni la yo nem ya ga jing kia ga min si in khuslai la kata kalau la pen scam mo ban yo ya kata lingkha ka balong ka hima ban yo mau nai ba ko ro balong Jesus Christ you ngai ku try ba men mau ina shim nga haladi ko kan wa pen long nga bo bet nam ta ka borom ka teng ke jome la ideal di tam shim ma igring kang di ba bu na ke jom nang di ba chakamat ka jai bu ta ni ka teng ke jom Jesus amen Blei kyrkhu Blei nyarap ni pi nakam ta ka borom